Kuliah jubun fi bro sai sempat tek jing tip nam ta ki khubor laj kam ki balaj hapo railways te ngam tip re kadong mut na po meklia ki don interest ban apply nam ta gini kam ki balaj hapo railways namara meklia am don railways re te kin haban laj trip shabar te ngam tip re kadong mut bangan pelaj ya kene ke video te ki badon interest te sa apply nam ta kini pus kade kelas 10 pass sejrong kelas 10 pass tip la ban dep ITI ni diploma na engineering ne kino ro kadwa pidon tama kadebe 10 pass sejrong tigi don ki post lagi jong ba pen long eligible kelas 10 pass sejrong kas nem kade khat phra hadu live ho prasnem ma khat phra hadu live prasnem nam ta ki ST jongi ma laga jong pidon ne apo railway ste ka last date kade hadu tarik jong benai March jar apnriu te kanang don ha kapor radap ko amna apply tarik benai March jar apnriu te ka tulop kade khat prajar shibenai kane ka starting initial starting khat prajar shibenai then ka post ke balat menta total post jong baro kidan do jar shispa khandai santli tang ba hangne kendon lagi jong ma te gidon lagi jong ki keten di post te gidon lagi jong ki zone kemud ba shu kom ka Guwahati laga jong ka Kolkata laga jong ka Delhi laga jong ka Mumbai laga jong laga jong jaka phya ban jit hima pi kwa hang no ban tre phap choose ka we te shibu lada pi kwa ban tre shapo not east te phya ban choose jaka Guwahati kata wot ba North East Frontiers Railways kini gidon laga jong la phya laga jong ki post laga jong kategori te batai sempil be mendon kam man batai jangai re mendon kam le ere mud ba pas kelas 10 pass sejrong pe la ban apply and kelas 10 pass kasnem dekat pra hadu live prasnem kita teligmen to ngan batai ngan pedi choi ni post ma kita ki ba kwa ban apply kwa ban le apply te ke exam ro umla re banong pin yo to exam e shabar umla re ban tikna ban yo shame khalia te da pyo shabar ro kin IP ka free exemption nam ta ka by tre da pyo shabar kan tong ne pe mta gi post ki don lagi jong ki kerteng kadon ka assistant bridge assistant carriage and wagon assistant operation electrical assistant TL and AC assistant PW trucks maintainer assistant S&T assistant truck machine pointsman B assistant TRD kini kibun ba bisa bantre baik fiscal work baik ba mendon kam fiscal work ngatrai de tangini ki TL and AC man maintain ki AC coach ki large e baro made jong electrical te electrical te ban snai ki railway track man yara pangtu ban ra ki ban be ki bridge itu ter maki debit fiscal marbanam ta kan kamru kandon ro kapet bat kata kapet kelong ba phapra ki yu bakhia kum kanno kilo khasan ne arpho kilo kata ka distan kan IP ban pen dep shukin bu ep sispa meter kata minit ban pendep kata kilo entah kamna dei than rek ba kam don hat kam don ere tama ya kata ka fiscal ran te ka don choka exam te ada bang ta ada qualify kan khode fees nam ta ka fiscal te ki pos ki don lagi jong ngamda batai than re te ki don jong ST but open ro bon ma UR category at ST ro ki don ni te la don na preng pi kwa ban tre hakum gini ki kam jong ka railway maka snem bro ka shimhe adu live prasnem te phila ban apply online hapok official website jong ka railways ma RRB kede juga railways rrb.gov.in te phila ban page hapok website yang sabur ka link po description ban check te phila apply online phila ban kam adhar ban yu pendap i le ka kampun kam hi ban pendap ta kane te ndela da kwa sha ban apply tu te sa page bat sa apply nam ta kini ki post kelas te adu tarik benai March jar punriu te kabai apply nam ta kane nam ta kini haka yu ka kishim spa sanpho te phila ban jit choice be kini post baro be chu pendap be detail baro kila one hilde te sa chujit first choice second choice ter te ke exam kan long mai tang kawai tin sa page din bele tang kini jing tip kule juan